blay ban ngi scambo blay undron ringkat bat ngi leng bagi jing syakri ki jongi nadu ka basdang hadu ka bawai no ka jongka asua bangi nya chaprang tungi la yak panu blay ha ka jing duai au blay ubuk pa jongi uba beneng ni wana trai jisu kunrat bana aingu ayame namar kijing it kijing snei kijing le bahai kijing im kijongi try kan rat kumni ngi wana kan ke step bana aingu eme atrai kan rat pernah ingi kat ni begini dona ka yeng ke buku berkentang ka jome yo ban rakhi able kan rat kan ke sngi belong ke world Sunday school anniversary day to isnei able kan rat memang kerku ya baru ki bengin pendap dengan bahkan ni ke program nado ke basdang hadu bawai no ke jongka bagi ki baru kin long ki pedang hun pedang buram akhmat ke khat jing snake jome ngau ke bengu ke jengi nama jome ngi pan kini baru haga kerteng ke badon bortam utrai bat unong penim jengi uji sukris menta hadu ala kerta hiru amen. Kin sedang no egani ke jing syakri ke jongi da ka bangi ruai lang ka jing ruai ka bahan rius pa san na ka batmai bat san spa kendai po na ka bakham rim yo ban ruai na ka jing ruai ka bahan rius pa san na batmai bat san spa kendai po na ka bakham rim ladap ban ruai kan ni ruai nginyo ya ka Bible recitation na ka infant department nang tapat nginyo ya ka jingduai na Mrs. Bayabyang as the car ka jingruai ka ban ruspa san Langit baulah
ki kena ate pa un sa putrai ali ali wan chu jisu yungen ya ro kram da wai nga te pa Kasiti kaba Arsha uti moti lenong kabala nakhat bakhat hendio kajing tho barok kalong ka bala persat mensim da ubrei bat kabamin to ya kajing hikai ya kajing sneng ya kajing pembet ya kajing pembelin kabaha kahak Matias lenong basau dakhat basau henre ulaya tho ba ulaong la tho tang da ukpuhi pa pen ubreu henre da kihten barok bami na kasintur ublai an pule na kijing wai sam basis pa kat kendai dokot basis pa san ka ktien jong me kalong ka syarak ya kichat jonga bat ka jishai ha kalinti jonga mentang an pule na kisam basis pa kat kendai dokot basis pa lai Kano kilong ki batiang ki tien jong me ya kasinto jonga kam tiang keng ban ya ka ngap ha kasinto jonga an puli ni ki jing rai sam len dong ka ba lai phla de khat ka ba saw na mar ka tien utrai ka long ka bedai bat ki kam jong ubar la le ha ka josha Matthias len dong ba ar pusaw de khat ba lai pusan ka beneng bat ka khindo ken len no hen rai ki tien jonga ken nam len no satia Mapule namenta kisam sispa kendai dokot lai pulai to hi kaya nga atrai ha ka lenti ka anjong me dengan sumaria ka haduk ka bukut na ka benta ka burung ble aman to ngi le lang ho ble ka jing duai to ngi khap re blang nak baro bai ni phai shu ble ka jing duai Kukpa jungi wahab neng long bakut ka kateng ka jong me wan ka hima ka jong me long ka mon ka jong me ha ka khando bat ha ka beneng ngi ai ngo e me atra ji su bi e ba me long ublei jongi bat ba me sha ngi ru bangi long ki khun ki jong me ki ba me ri pen em atra hala ka sngi da ka jing it ba ka jing snei ka jong me bat ka de ni ka jing it ba ka jong me atra ba pan la ngi Bagin kieu shaka yeng ka jong me atrai ban ai ngo ban ai bram ye me atrai digi men siem ki bas ngo e me ye ki kam ki jong me baro ba me la le ha ka jing em ki jong i atrai ni ai ngo e ka ye me atrai ji su bi e nam ta ka sngi ka ba kentang ka sngi ka ba kerpang ba kum ki khon jong ka Sunday school ka balang Presbyterian Mauro ni ro atrai bangin ya rakhilang ba ka perthai baro ka we kum ka wal Sunday School Anniversary Day. Atrai ji subi e katno kalong kabe itnat bangin yu I ba ka yeng ka jong me ka dap ka ipho ka ipeng na ki khon ki jong me ki bakeu shagan ka yeng ka bakentang na ki riam ki bet ki be itnat ba de ki dor ki bakmen atrai ban ya shimbenta ha ki jing puli ha ki jing rai bat ki special item ki ba pher ban ya ro ban pendan buram ha kan ka sngi ka bakar pang ka jong me atrai Jisu bi ngi ai ngo ya me ba mi ai ka ni ka shlem jong ka jing hikai ya ka ktien ka ba em ka jong me ka ktien ka ba yar ka ba ki khon ki jong me atra ki la ban wan ban yo ya ka jing hikai na ka ktien ka jong me atra jisu bi na ka we ka Sunday school sha ka we pan ko ba ka ktien ka jong me ka ong atra jisu bi to hikai yu khna ka linti ka jong me
ti unom kan ria shu wat habau let men ru ji subi e to ai ki khon ki jong me kin im kin ya kin yeng ha ke sngi ki sngi bat ka ktien ka jong me atra ji subi e khnang atra ji subi e bikin la shisha ban ong kumba ong unang roi shemen si matra ngalari khop e ka ktien ka jong me khnang ba ngan om le pop ya me ji subi e to ai ba kan ka Sunday school atra ji subi kan dang roi men dang pinchat bor ka kan dang klan nakawi ka sngi shakawi pat atra bar kan dang roi kham tam ha ka jing long ka bakin jaman sim om tang ha ka jing long ka jing bon pat ka jong ka atra ji subi to isnei bani kur khu ye ki kam ka jong ka balang baro ye ki kam jong ka Sunday school baro atra ji subi khnang wa kin dang la atra ban pinwan buram ye ka keteng ba khu ka jong me ngi ai ngu e me ji subi na ta ki khon ki jong me ki bi ai pen hem ye kan ka shlem na ka ka Sunday pat atra ki bam juman thaj ban kiu shka yeng ka jong me ban yo e ka jing hikai na ka ktien ka jong me ban smart ban pulie ka ktien ka jong me atrai ji sub ye to bat scam ye ki atrai bakin nom ha ba ka no ka jing pen shoi ba ka ni ka perthai ka ben chat halor jong ki na ki diang shka mon ne shka diang atrai ji sub ye to isnei atrai ban palong ki khon ki jong me ki ba tip sngi ki ba tip rei ki ba kongu seneng ya me ki kparu atrai ji sub ye bikin long shisha ki ta ki khon jo ka jing shai atrai ki ban ya ringkat bat me atrai ji sub ye bat ngi ngai scam atrai ji sub ba ha ba ki ya ringkat bat me kin nom ka bakla ka linti jong ki kan nom long ka bakla atrai ji sub ye ngi klem da klet ru ye ki kmi ki kpa ki bam juman thaj ban putin ban yon yalam ye ki chaka yeng ka jong me atrai to isne ban ker khuru ye ki halaka sngiru atrai bat ai ki ye ka bor ka jing start bakin la bakin penhe pen san ki khon ki jong me ka kti han ka ktien ka jong me ji sub ye baru bakin la bakin seneng bakin kraw ru ye ki atrai ha ka ktien ka jong me hi atrai khnang ma ki khon ki jong me kin he kin san atrai ha ka long rin yang ka ba me i bit e ki bakin long ji sub ye ngi ai ngo re me na ban ta i nong kren ru atrai ji sub ye i ben sa yang ha ka ni ka jaka atrai ngingit scam ka jing pun kre ka jong i atrai wala ka long ka jing pun kre jong i kum ki bri hre ka jing pun janai ka long ka jong me atrai ji sub ye tu isnei atrai ban pun sle i du men sim ma kho ju jong me atrai khnang wa ka ben ta ka jong i ba in sa shem atrai kan long ka jing ker khu ye ngilang baro ki bas ngap ye i atrai ji sub ye tu isnei ban dar kat ru bat ki no hi kai baro ki bela ai met bat men sim chani ka kam ka jong me na ka we ka Sunday ka we pat atrai ban ai kata ka jing shampang jo ki halor ki khondet ki jangi baro atrai to isnei bandar rengkat atrai ba ka balang ki pastor ki temen basan ki dukhot ki komiti balang bat ki nongket kam baro atrai ji subi ki ba ket ni ka lingkor ban pen telun ni ka kam ka jong me atrai ji subi ha ka balang ban pen kraw ka kateng ba khoi ka jong me to isnei bandar rengkat atrai ji subi ba ni ka jing shakri ki jangi baro ba to ai bi ki baro kin long atrai kat kum ka jing pinyai ka ba start ka jong me bat ki baro kin long ki ba diang hon khmar ka khet ka jing isnei ke jong me to sngo ba to ma bi kilat jingi atrai ji sub ye ba to shimti ka ni ka po na ru ba stang ha ru ba kut no ka jong ka atrai na ba ye kini ngi pan ha kerteng Jesus Christ amen ublei un kerku ya ka puli nega ktin hoi ke jing u bat ke jing duai ya ai kublei kerpang e ikini ki hep ki barit ki blap puli lendet ikiti ki khot bible ublei nyai don ringkat pat phi ublei unai kerku ke jing im ke jong phi behinang ya i ban shakri ya ka kerteng ke bakhu ka bodon bor ke jong u ya ai kublei ru kerpang e ya i Mrs. Bayabiang Estakhar ya ke jing duai ka bai la ai kan ka por ublei ru nyai don ringkat pat phi ha ka jing shakri ke jong phi ngia don kumni ha ni ka step ban rakhi ya kan ka World Sunday School Anniversary Day tang kum ka jing pentim yang i baro ki bedon ka ni kerpang e ki ba hep ki berent lasdang ya ka Sunday School da u Robert Rakes but ya kata ka Sunday School ka baning kong tam las yo ban penlong ha ka nong ba ha Gloucester ha keribilat haus nem khat news pa prapo
Robert Rex ulai yashibun ki khna ki badon hagajing tray ki jongki hagi kharkhana ki tugi por bat ki juyo shuti hagasngi ublei bat kila shupulut por ila di hagi kam basyule kai basudon surong serum seneng bat ndon bapet bakmi iki namar kata ulai le ban lumlang iki khna bat ban penlong ya ka Sunday school hakabola ai jing hikai bat lengba kan ka jing hikai sisin sitio kira nang ban tho ban tar ban puli ban yo ya ka jing tim naga ktin ka jong ublei bat kani ka jing le ka jong u kala roi step ha bat shibun gikhna kila wan chiki school penpau loong ba usnem tang hadin san snem usnem khanyus pak prapusan loong ba hadu arlak san pau hajar ngut gikhna ki juwan chiki Sunday school batang haka nong ba Manchester ki don san hajar ngut kiba wan chiki Sunday school Day namar kajing sedang jong Robert Rex bangi yo ya ke Sunday school bat mentah ka pertahi barok we ngidon dagi pau lat ki bawan cek Sunday school bat ngi yo ban rakhi ya ke ni ka World Sunday School Anniversary Day hading sengi kajing ken mau ya kajing sedang ningkong ya ke World Sunday School Day ublei unker kuing ni barok bat hakani ka por ngin yo ya lightly ki special number ki ba ki hap ki barit ki jongi lapan kre ka bringkong de na ka cradle roll department pabut nang ta ngin yo na ka infant department but hadin kata ngin yo pat na ka primary department hadin bela yo ikini ki special number bro lightly lum no ikijing aingu an pat ikinong lum jing aingu kin salum ladap an ruai kini kijing ruai kini ki special number bro lightly but inong duai kajing aingo ni Mrs. Ruth Elza Tensong. My
bahab neng ni ayu ya mia try ya kani ka por ka ba corridor ka ba kentang ka ba kum ka Sunday school ni yo ban rekhe ka lingkhu snem ka jongka try namar ka Sunday school ka long ka shlem ban sain dur ya ka jinglong Kristan ka jongi ka long ru ka persara ban te ban lumlang yangi ki khun ka balang nadu ki khna ki samla hadu ki bla san ki bla rang ba ban tip ka ktin ka jongmi namar ka ktin ka jongmi ka long ka rongap ka ba dap ka jingai ka Bible ka ba kuntup ka hikum ki jongmi haka ki don ki atyar ka banem ka ktin ka jongmi ka ba kodor ka bala prang kum ka ksiar bat ka ktin ka jongmi ka long ka ba itanan ktin ka jongmi ka long ka ba bang kum ka rongam ka ba pandap iki donur ka jongi isne yangi atra bangin puli ya ka klem de pot bat bangin perkhat ru ya ka klem de pem ba kan long ka dor bat ka bor ya ke banget man em te bru te blay nya ayu ya mi atra ya ki kimi ki pa ki ba phat style ka jongi khon chaka school pen pau bat kum juru iki nong hikai ke be hikai na do ki kerdan ki baret hadu ki dan ki bala he try ya ki nong kit kam jongga Sunday school baro ba me pelong ya ki atyar ki babha man pendan kam ya ki sap ki phong ki ba me mela ai ya rap yang ya try bangin sung thu ba ka ka bangi le na banta ka kam ko jong me kam julong ka bale no ya try hagni ka por ngi wan rai ki ni ki jing ai ki beritam tur khu ya ki try babha ni ai na ki jing na ka do anur ka man sim ka jongi ki long tang ki jing ai ki berit tam atrai ki ba mi na ti ki batet ki jongi to kur khut pen bit pen kentang ya ki atrai ba ki la ban pendan kam na banta ka kam ka jong mi atrai ngi duai ba ngi ker pat atrai bangin ai ngi la ban ai kam bun cha kam ka jong bi bangin long ki bas bun ban ai cha kam ka jong mi atrai to ya rap yang ya atrai bangin la ban ai kam tam ka met ka ban sim ka jongi ban chakri ban pendan brame ka teng ka jong mi atrai to don rangkat ro atrai ba kani ka por ya ikong hei por isne ya I atrai to don rangkat ba I atrai na do ko ba I la ba in sa sami ka tin ka jong mi apa deng ka jongi to pendap I da ka bor min sim ba khut ka jong mi ko mila pendan kami I haman ki por ka nagbenta ban tri ka kam ka jong mi ka long ka shakri ka ba ko do atrai ka ba yai pendam atrai ban tri ka kam ka jong mi to don kat bat I ni ka por bat kum ju yang I wei pi wei atrai mi la shisha ban yo so ya ka ka tin ka ba mi na buneng hi atrai to don kat ba ki khna barin atrai ka ni ka por ba ki la ban chong khop at chong tips ngi atrai ban sngap e tin ka jong mi ka nam ku brom ni ai tang shami atrai to map ru ki pop ki rung kang jongi na bangi pan ka teng bi itam Jesus Christ. Amen. Ni pen pau ka jing sngongu ya ka career role department ka bla ai to ka jing ruai ka ba crunch phang ka Sunday school ha ka perthei hi bar ko wei ya ka jing par jong ka jing hikai ka jing tip jong ka tin jong blei ha ka perthei bro sistalak ni ai ko blei ru ya ka infant department combine bat ka primary department ya ka to ka jing ruai ka jong phi ka ba crunch phang ka tin ka jong blei ka ba ya thu ingi shphang ka tin jong blei ublei undon ran kat pat phi baro ki career role department infant primary department ka jing shakri ka jong phi to phinang yai e ban shakri ya ka kerteng ka jong blei ni pen pauru ya ka jing sngongu yai Mrs Ruth L Tensong iba labu akhmar ublei ki jing duai ban pen kentang ya ki jing aingo dengan ni kapor nginyat pat sakaway pat kabenta haka bangin yo ya ka demonstration na Mrs Hibormi dahar kablay sibun Mrs Hibormi kabilaan pelat ya kapor ke jongpi bandon rengkat akan ni ka step ban krea ban ai ka ni ka demonstration bangai scam ba kan long ka kubor kan long ka jing hikai yang i baro ki badon akan ni ka step ti ngakar pat ikini ki hap ki berin ba pinya shongkhom pinya shaskor pinya pe ya ka ke ba imis in ai jing hikai in ai demonstration ni pi hakan ka step shua bangin yo ka demonstration ni Mrs H Dhar nginya ruai ya ka jing ruai ka ba shispa saupo na ka ba thamai ba shispa lai phukndai na ka ba khamrim Bible banga I kalong ka ktin ublei kaya lap yu Jisu nong pen im ka perthei Bible banga I ngan kongu tangyaka kan salong ka syarak
banyalam bet yanga ka Bible banga i ka Bible ka long ka ktien uplay ni ruai lang tu ka jing ruai ka ba sispa saupo Ka step ka bakmen bat ka basuk ka step sngi ublay ka bakmen bat ka basuk ipi ki hebaro ki badan hangni hapo yeng meni bat kumjuru ya ki hem ki bapet nalaki jong ki yeng ki sem lengba ka YouTube channel jong ka balang ka bakalapen ben i temben besan i bapenyat ya ka jingeseng jong ya ka negapor i pastor i badan rengkat bat ngi ki temen besan ki badan rengkat lembat ngi ki dukhot jeng ka komiti balang ki long kmi ki long kpa ki besan ran lang yang ih kani gapor
ya phi ki khon samla bat kerpang nak benta jong phi ki khon hep khna ki baren ngasngau bangade ban ai khuble ya phi iwei pa iwei ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong trai bat unong panem jongi uji sukres nga ai khuble ru ya ka Sunday school committee kabala ibet ban tenrong ha ki terpeng ki betlot ki jonga ya kani ka benta nga pediang ya kani daga jingkemen banga snong tho bakani kalong ka jingker khu ya ka jing em ka jonga banga nget kan long ka jingker khu lang yangi baro ti haswa bangin ya chekman ngin pendam lang ha ki jing duai nga kerpat igini ki hep ki beren ba pin khabrep iki kman bangin duai mo khabrep kan khabrep ki khmat kan yen duai ko khpa jungi ubah peneng ngidap da kajing sngongu ya meken pa ba namar be mala ai yangi kan ka por ka bakodor ha ka bakom kan ka sngi ka bakrau ka sngi jong ka jing job thiau ka jong me mala lum lang yangi kat ni ha ka yeng ka jong me bangin wan ban yero ban syakri ban pendon borom lang ya ka kerteng ka ba ka badon bor ka jong me ban pen benar utra jisu bi ik jing bahasbon ki jong me bat ban aingu ya me namar ke jing elam lenti ke jong me ya ke jing em ke jongi bat kham tam yangi kom ka Sunday school hi baro ka we try melakar khu yangi ngelayo sngo sibon ki khubor na ka tin ke jong me lang ba ka jing pulin ka tin lang ba ki khon hep khana ki beren ka jing ruai ki balalong sisa ka khubor yangi iwe pe we bat hakan ka por try ngi don ka benta ban sngo bat ban sngam ik jing hi kai ki jong me nagak tin ke jong me try ngi du duai me men isne ya ka ban don rengkat bat ngi hakan ka por kerkhu ya ki jing mut ki jing perkhat ki jongi khamtam yangi ki khon hep khana ki baret try ngadu duai me men isne ban pelong ki khana ki batip sngi ki bako ngu ki banang ban syak skor bat bengin la ban yo sngo ya ka tin ka jing hi kai ka jong me khnang ba ka tin ka jong me kan yo jaka haki dot nut ki jongi haki rong haki jingmut kan rong ro haki jingmut ki jing perkhat ki jongi bat bangila ban pentrai kam ya ka haka jing em ka jongi ke baman lagasngi khnang bangila ban long ka jing syai bat bangila ban long ki sakhi ki ba em ki jong me haga ni ka perthei ka bangi em don rengkat bat kinong yalam ki jongi try bat eka Sunday school hi baro ka wei bat kum juru try ki syakri ki jong me ki ba don ya ka benta ban pentelon ya ka ni ka kam isne ya ka bandang ya yalam ngi na ka por sya ka por sngo ko pai ki jing ruai ki jongi na bai kini baro ngi pa na ka kerteng jisu ngadwai amen ngai khublei ru ngam la ban klem dai khublei ru ba ivan baleng ba jong i ngin la ban peit leng ba kini ki kor ki bor ki ba benta ti na ka benta ka jing bet ka jing biang athrai ngan her ha ka ni ka benta ka bak hapo tos ngap ha ken ngap hamo mentah kasngi kas kedai kasngi ublei ka bakar pang ka yeng mani ka dap ka shlei ka phu ka phing man ka por nga shong lang nang tu ngapet chani bat chani chakmat ngap hamo ngapet chani chakmat phi ki kini ki bakibo ban pen itenan ki ai kum tu ho mentah kasngi ki bo sentiu rong ayu rong stem nang ta rong li nang ta begreen bejerngam hoi bat kini gibo ban penpuk penping ya ka yeng ka jong ublei tang ba menne nga syong nang tei nga pet ya pm pi kham ba briu balat ban ya kini ke sentiru pi pho balat ban ya kini ke sentiu kini lagi don tang lai te lagi rong dei rong stem le bejerngam pi don bon te lagi rong pi don bon te lagi rong pidai ki sentiu ki ba itanat maha ha ka kper ka jong ublei bat philong ro ki khana ki batip sngi ki ba ko ngu bangangai scam pen long ki khana batip sngi hado banakut ka jing seng mo tom nadu menne ngilayo sngo ya ka tu ka jing spell kot ba jong ki khon hep khana ki baret ki bar syong hakredal rule ki ba puli syapang ka bor jong ka tien ka jong ublei ki la ya thulot yangi syapang ka tien ublei bakalong ka ba kum nu Nang ta pade ngilai yo sngo ya jing ruai jong kitu ki kena primary infant combined primary ru ka baya thu yangi sepang ka bor jong ka tin ka jong ublei
te menta pade ngin yo sngo syakawai pat ka benta ka ban long pade kom ka ban pen scam ya ka ei ka ba ka tin ka jong blei ka don ban keren yangi to men ne nang kong ngas ngoban ai ku blei te men besan i bayalam ya ka jing seng i lapen kan mau yangi syapang ka Sunday school mon mentara sengi kadika World Sunday School kadika anniversary bangikan mau ya kadika sengi ublei kaba kerpang kaba ai jing hikai yangi bat ilaya thu yangi syapang tu unong seng ya ka Sunday School manu kum tu pisah skor mane ilaya thu teman besan yangi manu kum tu hoi Robert ayu Robert Reid soi ong jam hoi Robert Reid manu menang mat spelling R kam jam O B R very good hanang ta Reid sepeda R A I lajan deh K E S how ang biang R O B E R T kena Robert Reid sepeda R A I K E S very good pidai gi kena school shisha pidai shisha gi kena school Sunday School mo to ngap hakai nang ta pade ilaya thuru khendian mo useng ya ketua Sunday School nakabenta jong no nakabenta jong kita men nak benta jong no na benta jong ngi ki khna ndai ya thu yong kom no ba kitu ki khna man kasngi na do Monday hadu Saturday ki lek 3 am pi lek bela pi lek shay Monday to Friday pi lek school to Saturday pi shong hayin Sunday pi wan jeseng te kitu ki khna ha kitu ki juk ki baman shwa ya thu teman besan bane ong bakim ju yo lat ban lek school ri ki hab lek bela te sin Sunday pade bakim lek bela ki lek shang ki lek siat sem ki lek kai football ki lek kai kim tip ban lek jeseng te tu Robert Reid usa seng ya ka Sunday School te ki la yo jing hikai ken te mangi don bok mahana mar bakala don lupa ka Sunday School man ka si ublei ngi wan cha Sunday School to mentan pi ong yang nga pi thu yang nga pi ong Monday to Friday pi lek sei kum tu pi lek school nei nadu kan no beje pi lek school kandai hadu anu beje hadu lai beje pi ra ayu cha school ha ratifen to nang ta ko om nang ta kikot mo nang ta pi don subject ayu ne science nang ta geometry nang ta math so de kibun ha nei kibun ha Sunday School padangi wan pi wan Sunday School kan no beji si pau beji ngilong Sunday School mo nang ta pi wan ra textbook ayu ngira notebook nang ta pencil neulet kulom mangi ki bahe ngiwan rak kot jing ruai plus bat ka Bible tama phi ki baredem pimpat wan rak Bible tang ba imes ha Sunday School lani isa Sunday School ki hikai yu phi ki hikai maths ki hikai science ki hikai yu chapang ka Bible chapang ka tin ka jong blei menne gitu ki hab ki baret ne ki la ya ruai si bon ma ki kentien ki ruai ki yong ba ka Bible ka tin jong blei ka dai ka syarak bat ka jing syai ki kijat nang ta ki don bon bhala da pi kan mau ki batai yangi to ki hikai yangi chapang ka tin ka jong blei to ka ei ka jing e pher ngap ha kan pelek jing mon mo pin hab ya thua ma phi yanga ngatengan nom tip kai ka jing e pher ha pedeng ba pelek school ha school bat ha ba phi wan Sunday School pelek school man ka sngi bat nda bala kut snem shua ban kut snem dei ba kut snem ngin sedon final exam pidon final exam ya menta lanu pin sedang ha don ban sedang la Monday don ki ban sedang khat san don ki ban sedang khat riu kum ta ter ndala kut ke exam pin sayo kai sayo result ngin sakiu kelas lani don apreng jungi ki ban hap syong ha ke kelas to haba pi wan chi jing seng pade
ngipuli ga ktien ga jong u blei bat habang iwan pun shajing seng yo igi jing hikai snga ba mo ka jing hikai ga bang yo lengba jong ktien ga jong blei ka long ban penwandor ya ga jing em ga jongi ban penwandor ngin penwandor gumno ki ai gi jing le gi jongi la ni gi jing long jongi ga ban penwandor yang itarai to imes ye bukan cing seng em ilahi kai habakut bakut isai ong gumno yong namar kata ngidai ban long ki khana ki bagumno batep sengi nangta bas ko ngu nangta syashkor dei namar kita kin sandur ya ka long breu man breu jongi tena kata kadau ngi wan se Sunday school ban yo ye ki jing hikai sngap hakai mentan piong ba ngi wan se jing seng imes hikai yangi ya ka ktien ga jong ublei ba ka ktien ga jong ublei kan hikai yangi bangin long khna ge batep sengi ki ba ko ngu ki ba syashkor sngap ha pila ongi kita ter gidon bon pha tambah piken mau tang kita kaktien ke jong ublei ruem haga gospel jong umat hias kelenong banyo ke dekat bakat riu kong kumni kong na kiso jong pi pin itu yaki hawut yang na kiso jongki pin itu yaki hawang biang na kiso jongki kemudian no tharaya no kita kiki yang tak kita tahu yang ni yes no na kiso jongki pen itu yaki kemud hang ni don ban pet yang ni kin sa itu yang ni ba ngidai ki ai ngidai ngiwan cing seng namar bangidai ki kon kristan ting yo ai gajing hikai ru bangin em ya gajing em kristan ten na kata kadau lengba ki jing em gajongi ngin itu ya kita ki jing long jongi hapet ya kata gadur kan to pet hang tei mo pi kia kita hang tei kia ke badan hang tei arteli em ong maha pet maha kiding hot uwe uding ubakum no badan so ayu pila ban itu so apel une uwe uding om dan so ai nei pila ban ong yang tei uding ubam dan so bu uding so apel em ula bandai usok nyam tera ula bandai usok we so ayu to ong pi so jauh hoi nang ta ha mango hoi ula bandai uno namar bo dan so ngimtip rai utai satai pada stasi liang udon rengkat bo usok ngitip yo tu usok bo ding so apel to kisok pad hang ni mentah pengikiran Jepang ke Bible te mo ngikiran Jepang ke Bible ti kisok pad hang ni kathau ya ki ki bangi pendi haga jing em jongi ken mo menne pi ong ba ngi wan se Sunday school ban yo jing kai bangin long ki khna ki betep sngi ki bako ngu ki basya skor ti lada kita ki jing long ki babha ki don hangi kamut ki dei kisok ken kita bat kita kisok ken pendi yangi bangi dei ki khun kristan ki bawan sisa sejing yeseng to kajing em jongi em kajing em jonga kajing em jong pi ki khon hep ki baret bat kajing em jongi lang baro kalongkum uni uding ken uni uding ubam dan so kalongkum utai uding ti ki jing long ki jongi ki ktien ki bangi keren ki kam ki bangi le kan pen pau yangi bangi don ya ki so ki jong kajing long kristan ke jongi namar kata lengba ki ai ki bapan ki bapau ngi ki thu yangi ki bakum no ki kristan ngilong te kum ki khana kristan namar kata ngidei bandon ya ki so ki babha ki baki wei ki breu ken ibang ban pet yangi ken ibang ru ban khet ya kita ki so ki badon hangi habang i ong so hang ni namar ban mentangi keren kadai hasonde kadai ka sonde menta kadai ka jingeseng ngim keren Jepang ke jing hikai bangi yo school ngin keren Jepang ke jing hikai bangi yo na Sunday school kisok hang ni kat kum ke Bible em usok ngan ong kathau yo umen sim bakun haswa kata kendian mo ngin pet kita kisok ki don bon jaj haga perthe
hei ka bangiu i kidon bonjat ma kisok bat kisok kidon hala kijong kijing mat ki bangi ngibang ban bam yaki rei usok ha ka bible pade ka thau ya uman sim bakhoi usok ha ka bible uthau ya no gom to uthau ya no ya uman sim bakhoi kumta ka nongrem ka bangin ya pet kum ka jinga selok ha ka ni ka por ka long na ka sithi upol sekinong Galatia ka lenong ka besan ka dekot ka baar puar pet hang ti la pani iwa iban hang ti pet satai ken baro khoi ngin ya puli lang i kitai mo ka nongrem ka bangin ya pet kum ya ka jinga selok ka dei ka sithi upol sekinong Galatia ka lenong ka besan ka dekot ka baar puar ki kitien ki baong kum ni uso jong umen sim ulong ka ong ma pi kai number 1 way jing it nang ta nang ta nang ta nang ta hoi hoi nang ta manang ta kabor halor ladi kat nu teli kita ki sembok gidon kat nu teli kendai very good kita ki sembok ki jong umen usok jong umen sim bakut tongin ong biang penengkong reu eu sembok so ke jing it baar balai nang ta syak slam nang ta nang ta nang ta hoi nang ta lala lenden lala lala atau pet nang tai pelik jing mut mah number 1 kedai we number 1 ka jing it daga parang gi ong dam kum noi jing it ha love hoi ong ha hoi pi dei kena school ti pi start nei how spelling love LOVE tao number 1 usembok jong usok jong mensim bakoi dei we ka jing it daga parang love number 2 gentleman daga pareng sakawai kentian sakawai ke basdang dau je joy to nang ta next pet nang tai next ke jing sup daga pareng peace petnya pi start ma te peace hoi nang ta next ka jing sha slam hoi na ka pareng ha ong bha hoi patient hoi to nang ta patience to nang ta ka jing les bon na ka pareng basdang da uki kindness very good next ka jing bha ki ong kum no dauji goodness hoi nang ta ka jing yai ne kanit ha pasdang do f kanit te faithfulness hoi to nang ta ka jing jem nut dau pasdang dauji mdai gelan gentleness to bakabor halor lade basdang dau s ba usi self control to hoi self control ni habla lendat igine mo lala lendat to ong biang sa sisien ke ki sembok so jong mensim bakut number 1 ke jing it jing kemen sok bat kabor halon lade to kani kedekhat ha ka bible kasdang daga kentien usok meneng ala ong dei usok hang ne ka thau ya umen sim bakhoi hamang ni ong men sim bakhoi ni ngau tho bo men sim bakhoi u dei we men sim bakhoi ki khana ki ba shong ha junior phila yo jing hi kai phang men sim bakhoi dei we dei men sim jong nu jong blei mo umen sim bakhoi u dei hi umen sim jong u blei umen sim jong u blei u yai le ki kam ki jong u blei hi uning men sim bakhoi em
udan ya ka kamban trei sngap ha udan ya ka kamban trei ka ka kambo mensi moko utrei hangi ki breu hapi ki kon hep khana ki beret hangi ki bala he bala san ru utrei mensi moko ka ka kam ko bong mensi moko utrei ya ka kam bakata ka kam kalong ban pen bha yangi udon ka thong haka jing trei ka jong mensi moko bakata ka long ban pen bha ya ka jing em jongi nakata ka daw ka ni one Sunday school nakata ka daw yo jing hikai naga tien ka jong ublei ban pen bha ya ka jing em ka jongi ni wan se jing sengman ka si Sunday nang ta haki mit po ya ro tong an bang mit po ya na don bun pleng jongi ngin nam la ban poi rei ka si ublei baro ngi wan ka thong jong mensi moko ka long ban pen bha yangi balei khnang bangila ban long shisha kisakhi ki jong Jesus Christ bat bangila ro ban pen pau shu ka perthei bangi dei shisha ki khun ki jong ublei bat bangin la ro ban phla ya u haga jing em ka jongi ka man laga sngi tin namar gata ublei kwa yang ki khun ki jong u ki nongbot ki jong u ba ki tei ki khandai tali ki sembo so ki jong man sim ba khoi kin sno haga jing em ka jongi kin dan haga jing em ka jongi na do bangi dang kena kumni na do bangi dang ren mo na do bangi dang ren te mentang in ya pet iwei na ki tei ki sembo so ki mut ayung ki don khandai tali mentang in ya pet iwei den iwei ka beneng kong do usumbo udei ka jing it la ne bangi ong haga tien pareng love pet ken pi hang te utei uso em hang te ba ivan ipen iengi udei udur so ayum te so nyam tra pilai jui so nyam tra udon gitu ki sembo nei pindala kho so la da don arngot la da imei ai tang we uso pi kho yo tu pilem no ban ya samar siteng pi ot bet nhím chuột philem no hả nghi nhau em nghi nhau nhong option đây nhau way are like sao san real nhau prang dai spol la don sipo la da pidan arngut philem no pia samar san tena kata kadau te usumbo ru udon khandai teli ki sembo hang te unam de uso nyam tra ngin kan mau bu de men sem bokoi ki so sembo so jong men sem bokoi beneng kong ka dei ka jing e haba ong e phis ngau tho kum no Pisha ji ne am yano pi be yo blei nung kong hả to very good ho nya pi yo blei nang ta pi yano de ya ime ya i pa haba ong i kamut kum no tharai beloved nang ta ba best Hoi, mo, habong iti. Daong ki breu, I love you. Pinlem no iti breu. Pinang pinlem tu. Pinlem no, pin smilem. Daong ki breu, I love you. Pinlem. Daong ki breu, I hate you. Pinlem. Ndey. Iet kamut bangi don ya kata ka jing sngow ka bangi mla ban batay. Ta mangi sngow tenan. Ti ka nuksa ka babahatam ka bangiyo ka day lengba ublay ken ublay uit bahati yangi lamda ublay uit em unam ay yangi kan ikalat bangin ya dan langkum ni bangin yo ban ya seng lang ikerteng ka jong u pinam yo hiru ban ki jahan ki babaha ban phong lamda ublay ukur ku ya imei lamda imei ru iit yangi tena kata ka daw ka nuksa ka babahatam ka bangiyo ka day ka jing iit ublay yangi ublay uit ya yangi kat hadu ba ule ayu kum tu pikan mau itu ke dekat Bible ke baong kum no ublei ula iet ya no uiet ya no ya kaper thei kat ba ula ai tino ya la ukhun bala khamar we ho nei ba we ru ubanget ha u un om yam shu nrai un yo ya ka jing em ko ba bom jukun to ka beneng kong e ka jing iet ka bang yo i ka dei ka jing iet ublei yangi nang tang yo i ru ya ka jing iet imei ipa yangi nyu i ka jing iet jong ki men ki para ki jongi ki nong hikai ki jongi mentangan ngan kali pi pet haman la ka wei pa ka wei ka ben kini ki heb ki beret ki don imis jong pi besong hang ni ngai i don ni wei imis nang tu hang ni khamat ru imis si shong hang tu ngai i ki mes na do meneng apet nang te bali ki shong kum tu tharai ha beli ki shong kum tu beli ki mes kim shong be chtai ba ro khon ngin shong be tang mangi ki student nang ni
Reki mes pat gishong tu akap balai tharai pimtem ha balai tharai ha ong jam ba o kadai kum ta kadai ba pin shong khop i shong hang tu nga pa de ngadang mut ba i pelat ya pi ken Yesu ki ya pi ki ting ya pi ja te ki ting ya pi pet namar udon tu usaitan usai lem ni te usai ong ki le nyot stay jabat ki toilet nok menta kin sami kum to kin mi osno ye te kini ki mes pada namar baki pelat kim kuat ban mes i weiru ikan tien naga bible naga tagadau ki shong hang tu mdai baki shong bak pinam hala ki shong namar baki ya pi osno to habaki ki pikir de mo tengin ya pet ya kanuksa shut naga bible na katuga jinge thu khana shapang unong samaria ubabha tongan mi thu khana ya kate jinge thu khana pila tep lupai kate pinya thu ma pi nga manta udon tu beriu ubalet jinglet na Jerusalem sha Jericho halanti dia ayu tu beriu kum tu usha ayu usha lute hoi usha lute nei habong usha lute kamot ki beriu ki lek kum no kin do yu tharai ki bom ki shot ki kene lot ya jing don jing te nang ta ki don gitu ki beriu nei ki bawan ya nganam ya thu khana mo ki don gitu ki beriu bawan ya gitu ki beriu wan ya benengkong namar bum don ya jing ule kum no usupet kum tu dei usupet tu nong sha shot te ula ot kan ni wow ya rap ya nga ni wow ya rap ya nga ya rap tu bayat penang tu ula pet ani we tau bo ot na pet hi mai dep stu ya la ka ya no lawan suba aru ka juhi renda lawan tu nong Samaria namar budai beriu bedap de kejing pitharai ule kum no dai yu iu tu beriu ang mai dep stu rei uyarap mo uyarap ya uyarap ban pen keli ukeli nang ta uyarap ban penta itu kijing mong bat uyarap ro ban ya lam ya sya ka ying ba unyo ya kijing sumar te na marga tangi rung indai bandon kijing ngidai ban ya iwe to kabaar bade usembo jong uso jong bense mkhot udai we kum to pi ong bane kajing kemen hoi kajing kemen nak kasi nyong joy daga pareng mo to habangi ong kemen kamut ayu mentahang ni pidon daga mensiem jong kajing sngosi na daga kajing kemen balai pi kemen ngatip balai pi kemen ngatip ba pilek pumut ba mentang kasi nadu menem step try dang step pilak kendet dia piwan je sang kena ne don ki bawan don ki bandawan ki kelet tang ba marsen kendet tiak ngarung kemen ba te madam step ngalamut ban kidang step tama imesi timing jonga makin reu baje marsen pet reu baje ngong ani ngaki wut damar banga kemen ngatep hirup hikmen bali hikmen darai ba your prize very good kum ta ken de banon ka thong mo ngila dep tre shitom ngila dep ele exam ban your prize menta ka sila ong ti secretary ne jungi mene yong ba pin your prize ka we ban your prize ngapa ngam your prize te dei to ka ba arpat beli hikmen ngatip ha ban your one shene hot very good mdei tang ban your one shene sakawe ba kambes ba ban pule bible ngi kemen hoi sakawai ban ruai to la de practice berok kata la de ban yo ruai ta sakawai la da pisngap baha mene ikong baya ibaduai ilak penmi akawai ke kentien ka ba ngasngau dei baha yong iwan ke jing kemen hakiriam di bagumno hakiriam ki bagumno ki best bah kawe ka jing kemen jong pi ka long ki don apreng jong pi ka bayo sapti thamai rakti ka bayo sapti thamai mta kasngi ngaru ngakop jankop thamai mta kasngi rakti bahagai pio sapti thamai kawe ka de ka jing kemen kata mo ta panhap ke ta phiap ong ku ble ye imei bela panthit sapti thamai pi kawe ka de ka jing kemen ka de bandon ha ka jing ka jongi ka proverb ha ka lenong ka bakhat nyo ka khot ka bakhat puar ka ong kum ni
ka donut ka bakemen kalong ka dawai ka babha te naga benta jungi ki bala he ki bala san ngin persang ban yo ya ka mensim jong ka jing kemen naga benta jungi ki bala he ki bala san ngidon sibun ki jingket ki bakhya ki jing em ka jungi rai ngin persang ban pen yo ya usembo so jong mensim bakut ka jing kemen namar ka proverb ka penken mau la ni ka hikai yangi baka donut ka bakemen kalong ka dawai ka babha to next sembok so udai weng deladep jing kemen sagai saga jing sok peace ki ong to haba ong peace kemut ban lem no haba ong jing sok kemut ban lem no tharai peace ngau thok kum no haba ong ka jing sok menen da ong ba ye kemut ngis ngau tenat dei haba ong kemen rungi kemen haba ong sok pan Susong sok kan? Ndai kata? To, kajing sok hang ni, kadai kajing long palai, kajing mot kajing perkat kajing ni. Mana baca dom riang? Mana baca smart mahaban penat te kum tu? Dah pakam imei, dah thaj ban lek pi penat. Pi cai long kum ta it. Oh pi cai lem ta ban lek pi cai dom men. Namar ba umun sim jong so jong ka jing sok don ten nadin kan ni wat julek syuk kum tai sngo dadam sakano kanuru syuang bat ngadei hi ban sya mai pidom balai tharai to ini ba piong mentan pidom balai tharai hakapor bakum no pidom hakapor ba phakam te imei wat ju phakam pelan sngo tang ba imei itreng te ki kwa ban hikai te yangi na kata kadau ki phakam dan na pleng jungi dala phakam jong to ya ngasyang nang tan da pha le pen da pha lum sarieng ru suka we ka to ka yin ka tham khoi da pha sat tiar ru kala riu ka to ka pela kudung kedeng teng ka pach baro dong imei balik pen pach ni ka hap hite rem dei baka hap hi dei bakam non ka jing sok hapo ka mensim dei ngim long peace ka ni ka jing bot jing perkhat tena kata ka daw ngin persangkat bala ban penyo ya ka jing bot jing perkhat ka bapale wat la dangi dei ban dom ru teng bade teng habale school dah habam la ban tho ba dala krekot ba da poi exam dala tho kelet no psai ngau dom le me la di ngau dom ha tam bam la le teng la dom che dong boleh kelet ngai dei dan rei dei ban long kum tu ngi dei ban long ki bajai jai ka jingmut ka jing perkhat namar ublei udon rengkat bat ngi dan ka ni ka jing hikai ka long naga benta jungi ki khon hep khana ki baret bangin persang bangin num long ki badom bi khnang ba ka jing suk kan don rangi naga benta jungi ki balasan ki balarang ba ngi don sibon ki jing ele ha ka jing em ka jungi bat teng is ngau mengikut lan rengin kan mau ba ka jing suk ka jong ublei ha bangi wa dia u kan don hajan jungi ngin pet ya ka dur ka ba pet ken hang te pet kini gi hep ki baret phiu i ayu hang te phiu ya ka lieng nang ta yau jisu nang ta bat no jisu chai lek nak wei ke jaka chakoi ke jaka bat no bagi senran ki jong mo bagi senran kita ki senran ki don sibun kanungut ki senran jong jisu kum tu ki don khat arngut ki don khat arngut nalor bun na pleng jong ki ki nong tong dok kha kila jutep ya ka jinglong jong ki om haduriau kila jutep hiru habawan kale eryong haduriau kan long kumno nrai gide gi breg bating ej pan dalawan ke eryong ki hala ki perta ki bat e ketu galing nrai jisu pa udan chane pm uyaj suki jai uyaj halor jong ketu ka jingki palo jong ka eryong nrai shep ting namar ka don ka jingsuk tingiru habangi don ujisu rengkat bat ngi ngin kan mau yo jisu ke jing em ke jongi ke baman leges ngi wala da ke jing e ken wan ngin long palai ke jing mot ke jing perkhat namar ublei udon rengkat bat ngi hang tu ha umatias kelenong ke bakat sau ke dekat ke baar punyo ujisu ong yangi dei manga tu wat shep ting kum tawa la dengi dei ban yaj apdeng ki jingki phalo jong ke jing em nginam shep ting namar ke jing sok ke jong ublei kan ri jai yangi hadien nang ta wan song wei pat usembo jong uso jong mensim bokoi
Pet sawayan ladep kejing suk wan sege kejing syak slam dak parang ki ong patience kamut bangin long ki bayai syak ki bayai up mo kamut ayu kata ngini ai up ya kapor tongan ai example kum ni syubuk menta sengap hamo syubuk menta kadai madu pada birthday menta sengi dan pada birthday menta sengi madu pada oh idan to happy birthday mo ngini wish you to kit madu ki baladep birthday baladep men ki baladep bampat day ken to penhap pio ayu por birthday pio ayu ngam yo sngo ngam sung thu oh pio gift to pio gift ya ke pio dak kali pio kali to sengap bahagen to sengap bah email em to sengap no kan email em dah la dai ka birthday sebut ka dai next month pila ong mei hau ni benai ban wan te la dai te birthday jonga pinai yu yang iong email ngan sepentit sop ti ne ngan pentit dak kali don plen so film tan ba ong yo kali dah la dai ka tu ka por em email klam pentit balai iklan pentit namar ba tharayo impat yo pisah kan mo impat yo pisah lani imdon por lani don bapang hayeng tapi pada ada itu ke birthday pila ong syai di birthday jonga pila pentit kali mai imei sengap yang to idang mud ban selai pentit bapeli tangba im yo por lani im yo pisah lani ibun kampelat im yo iklan pentit la dai la syai pila ap khmi lenti Marsinong pila pentit mai kali yang pentit sop ti yang imei ong ani kun nga klem yo pentit pinlem no tang por pin yam be pin dom be hap yam balim yam mo hap yam hap dom namar la kular ti imei ongan sepentit banda dai mangarungan yam be ngan yam be ngadong ong te ong pentit la de ta kapor pedem trep pentit mo banda dai mangarungan ong be kumta ngin yam ngin dom rei ka tin ke jong ublei ka hikai yangi bangin dong ki bayai sya mo ngin yai syak ngin ap ya kapor kan hwa ngin dom tamangim judai pada ban penpau ya kata jing dom haduk bom ilong syu ina ong balai mai pim pentit imei ongan pentit kan kun tangba bakan long kumta ti ap kan ngan sa kan sapoi kapor ngan sepentit ti ha kan no kapor ka ba biang ba imei in sepentit ti kan ne ka jing hikai kan ne ka uniu sembo jong so jong mensim ba khoj ba hikai yang ngi syapang ka jing yai sya slam ngi don kam ban unrung ha ka jing mot jing perkhat ka jong ina do bangidang khanang ba ngin la ban yai sya lada pi pet na ka bible ru em ka don ka jing hikai ka ba hikai yang ngi lada pi kan mau ya utu uparalok khna jungi ubadan khat arngut sipara bat ubah syak lek ben bahagi men manu kum tu u Joseph hoy pe jang te to ngang klem da pen i thanang te tama pin kham tip kham bahama pi udon khat arngut sipara itu gi men jong u ki bisni ba jo u nei ki syak lek ayu kum tu yu ani ki syoru to nang ta ki lek yu de hoy ki syok pi kan ma bagi tap pok atliu nomor bagi bisni mo kidi berok ya uhoi nrai ulek gomno Joseph uang ap ngandalat nganang ni te uang humta nrai uyaisha ba jaga jinglek jong ki men baro khoi ha ka bakhado ublei ura ya u kan bat ki men ki habban bandem pen ban yu nei te na kata kadaw une uso jong usembo so jong mensim khoj ubahikai yang ngi chpang ka jingsha slam kan long kan nuksa ka babha bah yang ngi la dangi pet leng ba jong Joseph bangin long ki bayaisha bangin up ya ka por ka ya ka jong ublei next nang ta uwan sau ei kum tu pet dalak dep ka jing yaisha poi su jingsha slam poi ske kindness lani ka jingle sebun haba ong ni ngal itu iparlok jonga em isbun maha kamut balik am noi tai parlok jong pi dan na pleng jong pi menta em ki bom da sebun te ngapet nang ni ki bom da sebun tamadon bun maha pada ki besebun ru tang kendiat ngut ki bom sebun ndai ba basebun hang ni kamut kum no tapi semua tu ayo haba ang ni jing sebun tapi lada pi ong yang imis sebun kamut bangale ayo pi
mga ai jing ai mo ai kum gi ai tharai ki sweet siong tan rai ngam don sweet nga man ta kasngi nganam subun yes ngau nganam subun to dan preng jongi hang ne subun hang ne kadon kamut bangin ya rap la ne bangin ai jing ai kum boong ini baba mentan dangi don kanu kanu ngi ai ken imeiru isbun iparu isbun nama ki penthiet gi jing don kam gi jongi kinong hikai gi subun ma kini kinong hikai jong phi gi besong hang tu mentan da lor bagi it ki subun nya phi mo te mentan ngong don na preng jongi ki bom subun balai na mardan na preng jongi ki bayas sedang ban penki ti ki parlong ki la shong khop ki parlok kum ni ki penki kum ni te kamut ngim dei ki basbun ka jing le subun hang ne ga thau ya ka jing ya rap iwe hagak tin ka jong ublei la da pikan mau ya ka tu ka jing ya thu khana shapang tu khana ubasbun pidang kan mau pikan mau tarai udan wai khana ubasbun ma usbun ndai tang ya arnut laingut ki brin re usbun ki san hajar ngut ki breu pidang kan mau ule ayu kom tu pe hang te hoi namar ba ujisu u ya lap em u ai ka jing hikai ki breu ki shong ki sha skor ma ya ujisu kim tre ban le shayeng ki sanran jong jisu ki ong jisu pe kini ki breu ki mele shu shayeng ki la thangan ten rei ujisu ong khele wat jing bam ken bakin bam mdan dukan em shaklau te mo mdan dukan ten rei na pedeng ki ti san hajar ngut don tang goi khna bara kan no teli ki khpu san teli ki khpu ban ar teli ki do kha rei na mar bu dei basbun ule kum no uburi tu ki jing bam banda dei ma phi phin ai na phin bore phin ai very good mo nyin ai te utu khana u ai ken banda ba jisu la kar khu ya ki la roi gitu ki jing bam balala ban phsai ki san hajar ngut ki breu tang da ki san teli ki khpu bat ar teli ki do kha te ngiru ngin yo ya kan ni ka jing hikai leng ba kan ni ba barabor ngin long ki basbun next nang tu kawan sake ai gajing baha la ne goodness mo gajing baha ublei ulong ba baha kadon katu gajing ruai ke boong God is good pinang tu jing ruai no kadon katu gajing ruai sa ong ye gini gimes bakin hikai mo kadon tu jing ruai ke baya thu yang ngi ba ublei ulong ba baha bat ngi rungin persang ban but ya ki jing long ki ba baha ki jong ublei da ka bangi ya syak skor ken ya ki jing hikai naga ktien ke jong ublei bat ru ban but ya ki haga jing em ke jong ni tola jan kut sebahnya udai uai sembo ke jing yai ne la ne faithfulness kane pada sengap kamut kum ni kan menta hingla ngilawan si jing seng ngiwan si Sunday school bat ngin yai ne kata ke jing long jong ina do bangidang khana manga bat kini kimis jong phi bon em ngala ju yi kina do bangidang khlung nado bangidang ya lek kidang lek cradle roll pe kilong ki bayai ne hado menta kilong ki nong hikai jong phi pat tima phiru phin le kum jo kan long ki bayai ne ban wan che ga jing seng klem da man thai bat klem da long jai tu bakata ga jing yai ne jongi kan wan ra ya ga jing job tengin pe ya ka we ga jing jia ka te rungan chupani tang ga dor pe mo ang te phi phila ban modor ka dai ka i ka tai wei utai tharai sngap ngal ngat khlem tho tang ba nei tho nei ba iwan ngam tip den rei la tho nei Daniel udon hapo jong no hang tai hapo ki krem jong ki sing mana baju ya lek kai bat ki sing ta ha oh suri pila je lek kai ha oh basuri tang ma phim je lek kai ya Pisah ya lek kai bat no nagi jingri tharai. Hoi begitu ki merat bagi ri hayeng te, nrai kita ki wild animals te. Ndai usuri, useng, uhati, kidai ki merat klau te. Nrai u Daniel pa usong rengkat bat kising hang te. Kising pada ki klampan ban saw ya u. Balai di tharai. Bau nang ban keren kum kising tharai. Balai yu tharai. Ha? Unang ban pa. Ndai bau very good bau duai yai ne agi jing duai na do budang khana em la hikai u hado bonda heru katuga ka jing tho khana le imes ha Sunday school che hikai yangi bau Daniel duai ka no sin ka sisngi
lai sin ha ka sisngi pi duai kan no sin ha tanyo man step marsin ki thia pi duai ne marsin ki na ba thia pi duai ne shi sin shwa bandi sha pi duai ne shwa ban le school pi duai ne to pi lam thok em to nang ta da bam tifen hoi nang ta Dalawan school di Sha pi duai biang em ne pinong la dap duai men step duai shu ni duai biang swaban bamja swaban thia men met pi duai ne ni duai kat no sin pi duai bon sin bat haba shong haba yat haba yang rung don kam ban duai haba yat halanti em pi yat halanti pi le school mdai ba ong haba duai pin yang shwa kan dong pin duai Apsal jangan duai, rengi duai dapat room lele, yes no, ni duai na tak dalam rengi duai ingin light nak kijing mensau kan, ingin long kibayai ni kijing duai, ingin light nak kijing mensau, ingin light nak apa, ngi ingin light nak apa, accident, ingin light nak kijing kijing sharpen show, ingin light, tiada kata kata ingin long kibayai ni kijing duai, kom balong udaniel, kenang bangin yo ya kijing jom, nang ta pada next nang ta, dah ada kijing ai ni kawan sawe, hapet cete, usembo. Baprau dewe kajing jam nut lane ka gentleness kani pada pisau thu haba ong jam nut kamut ayu bangim dei ban long ki bakhor mo bakhor kamut dei ban long basniu chuntur ngim dei ban le ban pen iye itu ijing long atluki jungi nang ta pada ngi dei ban long pikir mahaya ki to haba ong jam nut hang ni Sengap haba ong jam nut pada ni haban husiar kan ni em ha perthai em teng ni bon mah ki perlok dali school ni dan sibun ki perlok dan ki perlok jengi ba hikai yang ni ban keren ki kitien ki basneu lane ban syok ye wei perlok pej men pate phia shong kum tu em dan apre jeng phi lại shong khop kum ni đây lại shong khop kum tu dang ta pade dan apre jeng ki pade ki ba syak bej ban tiet Shong kemudian dalam penki perlok dan tiba perlok ba mendai bajam nut dei babiet kan yes no dalam ong ban shong khop imes long shong khop te tang ban dalam penki perlok ki bai kumni mio snoi ai ru em te kato kam dei namar balik ong balik bi syak balem tu te bang ajam nut te kato padam dei bajam nut ke dei jing biet yes no te ha bajam nut ni dei ban nang ban husiar Te habang jam nut temdai kem ban susya ngimdai ban le persya iki weiru tambang ngimdai pada ban syak pada kat bagi wei kin le yangi kajing jam nut hang ne ka thau bangin long ki bahusiar bat bangin long ki bapikir bat bangin snau tho kumno ban sansar ya ladiru hapai hang te hapai imba ivan sependi hang te ketiga dur pi ketiga dur jongno hang te to syong yang pi ki ai bedan hang te Pi kalang berat, yes no, kalang berat, bat no, bat unong ablang berat. Toh, pitem ni metu kejing itu karena ba utu beriu dan sispak tali kilang berat. Pi kelepat tip, pinsetip, dan sispak tali kilang berat, uyalam ya kishalum, ban lek bam pelang. Dah lah jan miet uan penpai no ya kisesem, larung kawai aden kawai, mau lah nyaw wei. Lai kide banan sispa dan tang pendai kawai kala aja utu nong ablang brot pitharai nong kala aja katu kawai kabal ya kelumar ka ya dep situ pitharai lem ta ui ikitu khang ulei wat ya katu kalang brot daw la lei wat ya kalum ya kawa mau la lei pech ni siapa ula perta tharai la ka kerteng jongka uyui bakadan hang thi hapdeng kisanyu hapdeng kisya Namar ba unang ablang berat ubadai bajam nut ubah sembun ubah baha ulek kumno uhiar bat usyem ya katu kalang berat usumar bandadai kiwei am baduki bam jam nut laktiet itu lang berat kum tuhi ngalo ong wat jusyang kum tuhi dan rai unong nang ablang berat ubadai bajam nut ubah baha urak kan ya katu mo urak ya katu kalang berat bat uyalam ya kasying Tie mengirungi de banyo ya kejing jam nut. Nak kata kadau ngong bentan ba haba ngi i bang ya kiksan ngi de banlong ki bajam nut haga jing sngok thu umdai bangin sya ya lambakla pade hagi bor jong bomban. To. Kabakat do.
Peken usembok bakat duk dia wei. Kabor halor ladi. Kanir ko badan kamha. Kabor halor ladi. Ladadon na pring bakamut self control nei bangin sensyari ladi bangim judai bansya penbit haki wei. Judai bansya ya lambakalah haki wei. Dah habalo ong syongkop ngin syak skor kamut ngin syak skor mendai ba kiwei kin yatan yang i ban penki yang i sne setai. Te habang ilet school ru habang idon ya kabor nala de kamut ngin light na ki jing syak pensoi jongki parlok ki ban yalam yang i syak jing sniu. To kito ki khandai teli ki sembo ki jong ki so ki jong bensim bakoi. Sai sisen ngin ong langken kanu teli kum tu ki don khandai persang ban ong lendet mo ban kan mau. To number 1 riu ai kum tu ke jing it nang ta jing kemen Kejeng suk, very good. Jeng Syah Aslam. Ha? Kejeng sebun. Hot nang ta. Kejeng Jamnut nang ta. Kabor halon ladi. Pilakan mau ya kita. Lakan mau. Pilakan mau shisha ne pisukan mau malumala. Lakan mau shisha. Atau hawang biang nadu bersedang buat nombor kelamu. Ong biang nadu bersedang. Kejing it nang ta, jing kemen nang ta, kejing suk, kejing syak shitom, kejing syak selam nang ta, kejing le sebun, kejing baha, kejing yaine, kejing jamnut, bat kabor, alor, ladi. To ban penkut ya kani kejing ya thuk khana menta kum ki khonu blei ngi don kam ban long kan nuksa ya ki wei ngi wan si jing ya seng ngi haban long ban pen inuksa kan chi ki wei ki parlok jungi bakito ki dei ki khana balang presbyterian mauro nang ta pade ki dei khana ki basai le Sunday school baha basai le jeseng khana baha kin yu i kan yangi bat kin yu i yangi kum no lengba ki tu ki sembo so jong mensim bakoi khnang bangila ban long ki nong bot ki jong u bat bangin long ru bangin la ru ban long kan nuksa ka babha na ka banta jong ki wei kini barok khandai teli ki sembo ki jong so jong mensim bakoi ki dei bandon na ka jing em ka jong ina do bangidang khana gnyai sno hangi bat habanga bat ya na ka banta jong ki balasan ru ngi kinang yai sno bat kinang yai roy ha ka jing em ka jongi ka baman lagasngi Tia ke ka bangidon kam ban le ngimla ban syuong bangandon ni gitu ngidon kam ya ke jing duai ngidon kam ban duai ba ublei un syong ha ka donut ka jongi bat leng ba jong mensim bakoi u jong u kini ki sembo ki khnai teli ki so jong mensim bakoi kin yo ban roi kar khai ka jing em ka jongi bat ngin long shisha kita ki sakhi ki ba em bat ki ba mentoi ki jong u ti tas ngap hagen stang kandian hadian bang la yo ya ka jingtip bang adai ban keren ngala perkhat sibun ke ka bang adai ban keren ten rei kan de kan ni ka pasat igi jingmut jing perkhat jonga bang kwa ban keren igi ni ki khandai teli ki sembo so jong mensim bakoi ngas ngong thu bakan ni kalong ka jing kan mau nang kong yang ba ngan long ka khun ka jong ublei ka ban la ban pensno igi ti ki khandai teli ki so ha ka jing em ka jonga bang ngai scam ban long ka jing mentoi na ka banta jong ilang baro ru desa ka wei na mga ui namar nantan ngila dep ong nei uso jong ka jingkemen baro ngiwan ha ka po da ka mensim jong ka jingkemen tinga kwa ban penkut ia ka ni ka khumor menta da ka wei ka jing ruai ka babaro na preng jong nginang namar pide ki khna ki ba i ban ruai ngai ina wan ka jing ruai je seng khna ru pia bon ma meneru pi ruai pia bon ma te mentar ngi don hang ni kat ni ngai scam bangin bang i ban ruai dengan penkut ia ka ni da ka wei ka jing ruai ka bong happiness is to know my abdallah peni ba ivan hantai mo tong ini yang lang kan ini yang lang yang ruai de jing kemen mo nganget pinang ya te jing ruai penang tai kan zero to know that Savior in your life in his favor and blessing my neighbor happiness is the Lord happiness is a new creation
Amen. Semua cakap. นี่เป็นเป้าก็จึงส่งเมนกับคราวไอ้งูอย่าอิมิสเฮบอร์มีดาร์นามันตากับตัว demonstration กับเวลาไอ้ให้งี้กันนี่ก็ step กับลองก็จึงกระคูอย่าพี่กี่เฮบกี่บริษบัดอย่างงี้ลังบารอเตอิมิสฮีไกสพังกะเอยา demonstration สพังกะเอมันตันสพังกะเอso jong u dan kan klik semua dai ni to boleh unkur ku ini nak tu demonstration but ngai scam kan ni kapor baru lo pi play up lanu pakan wai nak jing seng bapinyo prize te ngasi me kan kabu ban congratulate pi way pay way ki ba pas kan exmin ban ki ban yo ya ka prize te banom pen slam ini penwai no kan ni jing syakri ke jungi nginya ruai lang ke jing ruai ke ba shispa lai pusau na ke ba thamai ba shispa lai puar na ke ba khamrim bangi la yo ke ktin ublei nginya ro kalong ke ktin ngau bha ei nginya ro kum ke sngi ba penshai ngor bha penjam kalenti klau kala bangi la yo ke jing shisha nginya ro la dia pan ruai ke ni ke jing ruai ngan kerpat I pastor ba in bu bengkot ke jing duai ban pelai ini da ke jing kerku bat penruai ngiang lang nginya ruai ke jing ruai ka ba shispa lai pusau Alone
au blay buk pa jungi bahabning ngi aingo yeme namar mila dorkat bangi hagani ge jinseng hagani ge World Sunday School anniversary hapo ka balang mauro ge jungi bangi aingo yeme nakabenta kino yeshim metabaro ki balaya spell ka khtin ge jongme ki balay duai ki balay ruai ki jing ruai ki ba ki ba shingyam ki rendang batru ki balaai ka khubor khtin ge jongme kamtam yai Mrs. Hebor Midhar bangi kerpat baga khubor jong i kan kren yangi wei pi wei kan ikapor bangin la ban penmi iki kendai teligi sembo jong so jong mensim kerkhui ko trai nang la ban shakri me hagi bentai ba pher po kabalang ge jongi bat shabaru kerkhui ngi wei pi wei ko trai kum ki nongle school pen pau lambaki kimeki kpa ki balang ki nong kershan lambaki no hikai baki nong penya ke school pen pau ngin ma de jing dorkat ke jome kerkhui ke ji seng school pen pau ke badang sa shibit mensngi kan long ke jing ai men sim ki no hikai ba ke jing kerkhui ki bawan ji seng kerkhui ki be pa ki jing seng ke ne ke sngi ngin ma da ble ke jing dorkat ke jome ma ki pop jing bo bon ngi pani ki ne baro ha ka kerteng ke jong trai baru nong penem jing Jesus Christ ke jinga e ke jong Jesus Christ bo trai ke jinga ba ke jong blebo pa lamba ke jinga slok ke bathiang ke jong mutse bakoi kin yelong kin yai sa rakat lambat ngi lambat ki reme ru keleng satlak ke ne ke perthai mentabat shaduk arta bom jukodru amen.